Kohimen kopera bait hautrai Jesus Christ. Kadba jan kasngi buram Pentecost. Ngidang iyo ya ka jingikai kawakam shirhem ban im ya ka jingim rengka badutrai. Ngilayos ngo naga kam jangi apostol kumno o Paulus bakoy o kendo yakinang Ephesus. Bakide ban kinmao barabor ban kiar na kisuri kiba akta ban penjot ya kilamperot. Barkatino beleka krenshai kadar o mensiam bakuit ulatung iya baro mangi ban sumare kilamperot. Ngiro ngilong kilamperot jango belai. But ngidon hapo jangi ya kataka mensiam jango belai. Ka jinglong jango belai. Bad ka kerteng jango belai. Bad kae kaba pinyaper engi naka parte kalong ka kerteng bakui jango belai. Bad kumjuru ya ka jingi ya ka jingshisha. Ka jingshisha ka pin kerpang engi naka jim naki suri jang kane ka parte kenamba nginom jon. Badu Jesu dang duai ha ka gospel minta kasngi naga binda ki apostol barokawe utrai uble upa jangu wala penkantang yaki baro da ka kerteng yangiru kumju utrai wala penkantang lemba ka baptisma nagata ka daw ka baptisma ka bangilayo pidiyang kalong ka ba kongsan ha ka jingem jangi bad haba ulendo ulai baptisma ula te ya ka ko bad ula ong ngapin baptis yepi haka kerteng uppa bado kon bado mensiam bakoi nadu kata ke por ngikit hapo jangi halo jangi ya ke kerteng jang uppa bado kon bado mensiam bakoi kane kalong ke jingshisha kabang idang kit hapo jangi bad halo jangi ya kane ke kerteng da ke jingi dia utrai nginum long ki kun bajot nios ngo syapang ukun bajot namar shimla kit halo jangu ya ka kerteng hangne Jesu kedau syapangu Judas ukun ubala jod light no uta ukun ujid ban jod omde pinjot iawu henre ula jid ban jod ngidon hapadeng jangi bun ki kun ki jid ban jod pinjot ya ka jingi ngi jid ya ka jingsini warlada utrai ublai ula tarwa hangi ya ka lindi ban penim yangi don ki kon khakane ka parte kadba ki im ki jid ya kelindi ban penjot ya late kala ballong kiyat kala ballong jing auria jimbrai kala ballong kino ki kamsiniu ya ki drag kumjuru ya ka jingjid kanang jongki ban im ha ka pop lada manga ban mapi ngijid ya ka pop bangi kendai ia ke jingkoi jango bale ngilong ki kun jang ke jingchot ngin kerlalong ki kun jang ke jingchot ka jingshisha kato ujisu upenshai yangi bat pen koi pen kantang yangi ha ke jingshisha ka jangu lada ngi kendai ya kata ka jingshisha jang ka beneng jingshisha jang ka jingkoi ngi kerlalong ki kun jang ke jingchot lada manga ban mapi ngim ngeit ha ka beneng ladang mangamat mapi ngim ngei ya ka jingkuit ka bau Jesu utarwa hangi kot yangi ladang ngim eat ya mensiam bakoi uba yai trailang hapo jangi ban penkantang yangi ngin kerlalong ki kon janga jingchoi leseng ngila banong hoit ngalong kristan haka kerteng henre hakikam ngila banong ki kon janga jingchoi ban ngiyoi saudong jangi bun ki kon ki jit ya ka lendi janga jingchoi But kumno ngilaban light luit na kanege jingjot na kinege suri saudong jongi de lemba ka jing pensle jong men siem bakuit jing kongu ya ka kerteng jong utrai bad lemba ka jingyai penkantang iala de da ka kerteng jong ka kerteng jong ubale kalong ka jing penkantang iangi sha ka jinglong ubale but ngidon arti ligilindi ngilaban yai ya ka lindi jong ubale ballo gi konjo ngoblay na bad kumjuru ngilaban kentai dia kelindi jong oblay ban yai dia kelindi jong kaparte badu bamen bad
ia kata kelip mat ngijit ia kelindi haka pop ban ke jing tamseneng ia ubleng ngin kelalong ki kun jang ke jing chon ngidon hapdeng jongi bon ki kun jang ke jing chon halaki inga sem jongi hake imlang salang jongi don bon ki kun jang ke jing chon wat haka balang jongi ki kenya la de kristan hendra ki impin ban ia ke jingim bajot ko himmen ko para u jesu shim kwa bangilong ki kun jang ke jing chon hendra u jesu kwa bangilong ki kun jang ke jing chon ngin kelalong ki kun jangka jingkamen hakamat oblay bad banlong ki kon jangka jingjap banlong ki kon jangka jingkamen ngide bandon hapo jongi ya kane ka kirteng jongotrai kaba manga banmapi ngilayok bediang lemba ka baptisma ka kirteng jongoblay ka kirteng jongo jesu ka kirteng jongo mensiam bakui ka yai pen kantang ka yai pen kud yangi na baro jait ki jingsiniu ngide banlong ki kon kiba sautu ya kane ka benta man ka kelep man ublay shim la tau yangi balong ki kon jang ka jingjot henry ublay ula tau yangi ukun jang ka jingjot bat ka jing seiso bat ka jing kamen tongin duai ha kane ki yukrish bakui baka kerteng jang ublay kanang yai pen kentang yangi ayu mensiam bakui ubaron hapo jangi unang yai ka yangi nang yai pen kalain yangi bangilong ki kon ba seiso tengin kaper bila ke kemat nginang duai hau trai ko trai wat nam pelong yangi ki kon jaga jingjat henre sumar yangi bangilong ki lam parot jame bamena pensle yangi da umen siam bakoi bangin sautu bangin id yame bangin yoham hangi yaga jinglong ublai kerku ko jisu bangin nam penne shushu hapo jangi yaga nega jinglong ublai man ka kelek ma pen gantang yangi da ka jing shisha pen gandang engi dau mensiam bakuin. Enyaro yau trai Jesu Christ.